Kohimen kopara bayit hautrai Jesus Christ bara artiligi jimpule mindagasngi ki khadau hangi halor karukam bangi id halor karukam bangi yade patki bruyu ladangis ngabha naga kitab serak ngiyosngo ba kakren shai kadar hangi kumno ngide benjit paralog kabamot ngisautu kadon jingid hapadeng jonki bad don bon jait ki paralog kiba yalong paralog batni ne ki le mille baki eat yangi nagabenda ka jimmen doi shime kaktinu Blei ka ong don ki paralog bam gadi don bon ki bruyu ki yalong paralog tang namba nagabenda ka bam gadi Kadba nang pahu pahaya kaspa ka peu badu parlo don bun ki parlo ki bajan badki. Henry habalut no kaspa kin ino uwe hadin uwe pat na ke jingelong parlo ki briu ki bawat jimman doi na ki we. Don ru ki parlo ki bayashun iya ki we. Namar kadba nang wan ke jingjin jar ki ino yaki. Kadba nang kemen ki don lang badki. Henry hakamat ki jingjinja ki ino yaki but ki wat da iway pat ne kaway pat. Donru ki parlok kibam yaine but ki bruyu hadu bakod. Katkum ka jingi bit jonki ki jit parlok haba kim snow hun ki ino yaki. Te don buon ki bruyu ki shekula kumne ha ka jingim jonki bruyu. But habang is ngautu syai kadar ya kane Jisu pat udang bu hakama jongi ke jingi kabajanai kade balong kabakumno namar Jisu la jibab ia ki parisi kiba haba ki wan kili ya Jisu hato kabitne emban pelai tengah but nagabinda ki parisi nagabinda ki ju ki don kataka ain kabasha ia ki ban pelai tengah namar ka daw kalong ki don bun gi buri ki ba mutlab ki ba talat ha ka jingim jangki ki ba talat ha ka jingit ki bam shimla I shisha but kum ki ni ki buriyo ki kalalong ki ba mutlab namar ka jinglo mutlab jangki ki ka ain jungo Moses ka sha ki buriyo ban pelai tengah bad ni sautu kishi kurim ki im kum ki paralo ki ya it markeliang ki ya trailang bat ki pendrit yalade hakamat iwe pan ki pendem markeliang kane kalong ka jinglong jongi shi kurim but hangne Jisu pat u jubab ya kini ki parisi ki ba wan kerli namar ka jimur jonga jingkerli jonki kalong bandriam ya Jisu namar kim shimdon satya ke jimut kabakuin habaki kerli kane ke jingkerli henry ki don tangi jimut basinyo namar ki kwa banyus ngo na Jisu kano ka tin hakaba kinyo yaka lad ne ka kalad ban pendram shushu ya Jisu henry Jisu ubalang Blei ulas ngutu ya ke jimut janki bad Jisu ulas ngutu ki kerli ya kane ke jingkerli omde na marba ki don jingit ne omde na marba ki don ke jimpar khat haddu kata banyada ya ki ingasem henry kilong ki brio ki bakmen ha ka ba pinjad ya ke longing longsem kilong ki brio ba kershani ki brio ban pelai tengah ban minta Jisu ujubab ha ke ni gadur na marulas ngutu syai kadar kai ke rukam kano ke rukam bakini ki brio kila im ha ke jingim jongi ha ke ingasem jongi na marbale ha ke dustur jongi ju ki don ar jait ki jingi kai halor ka jing halor ki ingasem halor ke jingin halor ki shikurim kawe ka wan nau shamai kalong kawe pat we briu bahi kai ye ki ju hakaba ring jimut nakatinu Blei bar shamai ula ong baro ki longing longsem baro ki shikurim kide ban trishitam banyada ya ka jingit iwe pat kide ban trishitam banyada ya ki ingasem nakaban ya pelai tengah bad shamai ula hikai bad ula perking ba bomlong shu ban pelai tengah tat light no ya ka daw jonki jingklim Dandon sa kaway pat ka jingi kai bat ka jimparkat
bad ka jingmut jimbarkat ka ba wan na ka bai pat ka jingi kai kalong na uhillel ulahi kai kumno nagabinda kano ka daw kilong ban pelai tengah shu mudur lada katba katengah kasyat jingshet lada tamlu ulog ulaban utengah ulaban nong Naduh minta kasngi ngamsa shubat pi ngan pelai tengah no lada mudur lada ka katengah kamla ban kau kun yawu ulaban pan daw ban pelai tengah na maruong na markane ka kende kam kalom balingki kam la kau kun te ngan pelai no iyaka hagane ka dur don bun ki daw kaba uhillel ula kershan iyaki brio ban pelai tengah hapdeng jongiru don bun kun kini ki jinglong don bun ki brio ki ba aptap ban pelai tengah namar nakabenta ki dak barit baria nakabenta ki daw barit baria don bun ki kristan benda ki bud ya ke jinglong bat ke jingi kai jongu hilel nakabenta ki daw barit baria don bun ki brio ki pelai tengah don ru bun ki brio ki ba longkum ki parlok bam shania shu ba ki parlok ki ba shania ki ba ishisha kin iyang lang bat kin salang bat ki lok ne ki parlok bat hapadengi jingjinja don bun ki lok don bun ki tengah haki inga semjongi ngila ben yo I ki pelai tengah ki iehnoh ki pen klat na kalonging ke jinglong jongki bat ke jingi jongki bat ke pen bai bat pen jot ya ke longing longsem bat ke jimpoi ka poiman bat ha ke jingim jongaru ngala yo I bun ki brio kumne don ki brio ki bawan ud Naduh ka por ngapang katengah kala iehnoh yanga kadbang ngala ban tre shitom ban kamanga ya kaspa ka pau kala don badnga Henry Naduh ka por ngala ur nauding bad lakdia ya sengkai bad kishing kala iehnoh kala ra ekikon kala petno don gibri ki bawan ud hanga don bun gibri ki bala iehnoh iya ki tengah jongki namar ki daw barit baria kum ukhilel don bun gibri ki wadaw kumno ban pelai tengah kane kade ke jinglong jambon ki brio Henry kaktinu Blei ka hikai kumno yani kaktinu Blei ka penskem shai kadar bambaro mangi ngideben treshitam ban yada ya kalonging longsem treshitam ban yada ya ka poika poimen namar bale ka poika poimen kalonga saiñdur ka jango Blei ka poika poimen kalong kadon haga jingmur jango Blei but Naduh bastang u Blei ula penskem ya kalonging longsem but ki brukinum wat kano ka daw ban penjod but pen larain iya ka sukka sain jonga longing longsem but ka poimen Henry ki bru pat ki wat da kumwei nakata ka daw jisuang kinyalong kawei ka do kabamut kumno ubriu ne kabriu basumar iyaka kajingim jangka kamet jangka met jangu habapang habashitam habadona aye man paiwei mangi ngitip ban sumar yala ka jangka met habangi pang habangi shitam habangi tolot ngimare ban sumar ya ka met jangi ngimare ban ti dawai ngimare ban le check up bale ngikwa bantip ka eka daw janga jimpang ka eka daw janga jingshitam haka medjongi ban ngi di dawai bandup yo jingko jingkia habau jisu ong bakimde shu ar kilong kawe ka mensiam kabamud hakar dur hakar rukam bangi sumaria kamet ngi habanang ban sumaria kiweru kamda me kishikurin la daulogu perkat sani ba halor kamet la jong haba ushitam upang ude bandon kaju ka jinglong haba ka tengah jongu kapang ka shitam hakaju ka dur ka tengaro hakano ka dur ka kende ka sumaria ka medjanga na ka banyo kano ka jimpang ka kende ka deben sumaria utenga haba
udon kano ka jing tolot. Kane ka de ka jing mod ka ba ujisu hika yangi banyalong kawe badu Chris banyalong kawe hakado banlong ki parlo ki babha ki parlo ki babha ki yaine. What happened jing jinjar? What happened jing shitom? What happened jing dinju? What happened jing leba bonjad? What happened jing tu? Nakataka daw haba kismai ya ka jing yato ha ka jing poi ka poimen ki ong happened jing pang happened jing shitom happened jing kamen happened kano ka daw ngini along ka way. Nakataka daw ko himen ko para kajing eto but kajing poi ka poimen kalong ka ere ka kabamayan ha ka donut ha ka men siam jongo Blei but jongo jisu but ngideben but ngideben treshitom ban te but pin klein ya ka ne ka jing ya de but ngideben sautu ngimde banlong kibriu kiba ya ka consumer mindset but covenant mindset. Don buon ki brew ki im ha ka consumer mindset ha manle ki jingyade. Consumer mindset ka ba mul katkum ka jing don kam jonga nga wad ya ki ke baro. Nga jid ya ki ke baro katkum ka jing don kam jongi shimet. Ngi tid ya ki ke baro ka ba ngi don kam. Henry covenant mindset ka ba mul kum ga jimur jong Blei kat kum ga jimur jong Blei ubala pinwandur ya ki ingasem kat kum ga jimur jong ga jingid ngideban habangi kat kum ga jimur jong ga jingid but ka covenant jong Blei ka jutang jong Blei ngin long ki kun bakloi ban IT yalade bante ban penhe pensan ya ka jingid ya ka jingyade bat ka longing longsem bat ka jing shongka shoman ay jisu unang karko kardo yangi bandup long ki kun ke bate ya ka longing longsem ke ba pen klein ya ka longing longsem ke ba pen scam ya ka jingid u Blei ha ka jingim jongi ha ki inga sem jongi baro kawai jisu be it karko kardo yangi pensle yangi pinwandur ya ka jingim jongi bat ki inga sem jongi banginum long ki brio ki ba tre ban pinchot ya ka sukka sign bat ka jingid teli jongi inga sem henrengin long ki kun ki ba tre ban pin klein ya ka jingid ha ki inga sem jongi en yaro ya utrai Jesus Christ.